uba bad hok nong mali uwe na kiri rangba umpla pau baha ha ka them riboy ha ka sengkam sengjam bat ka ai kam ai jam ki babon ki khun samla ka than lengba ki kam ki ba pher menta ka kanti uni rangba ha rangkat ka ying ka sem kilayo ban pli sa ka we ka kam kata ka long kilayo ban pli saya kamadan futsal lane ka futsal ground ha ka tin nong we kabla ai ka teng ka rumen futsal ground kane kamadan ka don hasno maudeng masnda ka jadhi restaurant ha ka ne ka snipli ya kane kamadan futsal lawan ban khap ribon do ba meral bons im UMLA ka nongpo constituency ha ka jinge don rangkat uba pad hok nong mali utrai jong kane kamadan uba arwarjri urang basnong gasnong maudeng lembat ki we de ki rirang ba jonga thai nongpo na kaliang uba meral bonds mu MLA ka nongpo constituency ulai ka jingero ya ka sinjam ka ba uba pad hok normally ula siem na ka banta ban island ti ya ki kun samla ki badon ka sap ha ka jingela kai futsal kumjuru langba ka jinge simenta ha ki kam sports ki kun samla kin light na ki jingmelen ki basneu por ngidap daging sukumen ke bakrau bandon rengkat hakani ka caka bagi kai ka futsal ka balatip kum ka rumen futsal ground hangni mauding ya ka ba long try da i ba bad hok nong mali lembat ka ying sem ke jong i baro bandon rengkat i put i ngidap sukumen ke bakrau ba ki riurang ba ki badan ka besim ban kedio ya ki kami lek kai ban li kum kini ki caka abi kun samla jong dong kan han ki kini yo ban wan ban penut por hang ni ban lek kai na ka benta ka jing ka kot ke khia nam ka fitness jungi ban kum ju ro na ka benta kum no ban kedio i kami lek kai sport kana ai kuble na ka tai ba ban hok wi ne ki dong tri kam la jong ne ka dong kan han ki jungi badan ni ka ne sim ban bu ya kan ke futsal akan ke cakap selama ban ni so komen ru ba hage jing persang ban budin iki kam pher ru ngi i ba ga dong ka than ri ka kiu dong kri kam la jong jilanan kiu na ka por bat ngi kentu ba kiwi ki parlok ru bikin nang iyo mensim su ban nang la ban nang yarap nang mata kum no ban kintiu ya kun samla kum unong mikmat yang ka dong ka than ru ini ter kan penting kena bagi sports infrastructure apa kan ga dong ka than KBD na kamta jung poi ba kelum lang laga de ke football laga de ke athletics ru ni de kan wala iban etre rengkat bang sarkar kan wara iki niki jing don kam nang kit bok riang ya ba ban hok ba ting sem ke jung i na kamta kan ni ke jing beli ke jung i mentar segi da yo jing duai ne pastor men ne kermen ba kan ne rumen futsal ground keberan hang ni kan ai ke jing sakri na kamta kan dong ba ka thai to nakaliang jungang pau na kong disungu try kan tat ngu thau bo penyo ikene kalat ke bingila ban pli kene ka rumen futsal ground man ka sngi pau ro disungu iba emerald bon family ban borom ji bla play for ban pli kene ka madani le kai kene ka sngi bat nakaliang ke jugi ka sem di pau ke jing su kumen ba lepa ke jingit ke jong bleng yo ikalat ban pli kene kamadan yo ikalat leti ban snai ka ba ngi kerman balang ba ju kene ka sngi yo ban ai ke jing ile kai ki kun samla ju kene ka dong ka than ke jungi ba kham tam ban kin nam poi si ki jing len kwasliu ba ben ra bru ka koi ka khia blish